duh duh. Wat ne sngew ei nga mo, namar nga te ngam lah sha ban pynhun ïa kata mynsiem jong phi, ngam lah sha ban shu leh song, ban shu leh style, ban pynlamdei ïa lade. Mo nga te long kum baduh te, sa wan long u bru ba lah ban pynïaid ba lah ban style ban show. Mo tang ba peit nga kyrmen em. Shisien ka sngi em phi sa kynmaw hi, phim lah ban klet ïa dei dang dei dei. Kane ka jingim jong nga em phi dei phim kheiñ kor ka. Tang da la ïoh pat de da u bru ba phi shai phi hangta te phi la sngewthuh ïa lade. La ïoh ban mad ïa kata jingim ba sha em hangta kein phi la sngewthuh, la tiap ban pyrkhat. Mo nga te ngam lah sha duh duh kane kane phi leh nga te. Tang ba kiwei nai kren kumba phi kren ïa nga mo. Nai kheiñ ksew nai kheiñ ksuid nai kheiñ ei ei ruh. Ei kiwei hooid ïa nga phi kren kumta phi ïoh tang ba kiwei nai kren kumta tang ba shisien ka sngi em phi sa kynmaw hi ïa nga. To goodbye. Rong u pynlah ngum tip lut te. Nang lai ki por nang mih thymmai.